Sashisien ngisrel ka banango ya U Blei lingba jong ni kuwi pat ka step ka bangyo banya lingba ya ka nyaingo ya U Blei bawla dan ringkat bat ngi lingba jong ni miet ibar kuwi bat kumjo ru lingba jong ni ka step bat ngi pediang sngewbha ya pi iwei pa iwei syagani ka channel ka bangi jupet manla ka sngi bangi jusngap manla ka por kani ka channel good news jong ka K.J.P jong ka Jingiaseng samla jong ka K.J.P Synod Sepngi ngapediang sngewbha ngi iwei pa iwei ha ka kyrteng ka bathiang tam ka jong utrai ba unong pen jong i U Khrist ka jingpuson lingba jong ka step ka bamenta ka banga kwa pangin ya slok lang lingba jong ka step ka ban Mynsiem ngi ka jingya lenti ka jongi kalong na ka gospel ka bakat kum Ioannis kalanong ka ba khandai ka dekat ka balai pesan kalanong ka ba khandai ka dekat ka balai pesan hadu ka ba sauwei ka ba kren syapang kata ka jingmatlah ka ba Kynja Mynsiem lani kata ka spiritual blindness syua pengin poi syagani ka benta ngakwa kendiat lyngkot ngakwa ngini pet ya kani ka benta balai bala kren ya kani ka benta balai bala kren ya kani kata ka jingmatlah ka ba Kynja Mynsiem kadau kalong ba U Jisu men ba U Jisu pen kya ya wei u brio ba manla balaka matla ya u nado ka kpo jong ka kami nyo i ha ka tu ka benta kumno ba U Jisu pen kya ya u kumno ka ba u pha ya u ba un so un let ban betai ka khamat ka jong u ha ka pungsum silom ha kata ka benta bat kumno ka bakini ki pharisi lasdang ban wo dong ya uni uba matla bat kumjo ru ya U Jisu namar ba ula pen kya ha ka sngi sabatan ka balong ka sngi ka baki jiu ki ju nyokor hado kata balaong ba U Jisu le kata ka kampa ha kata ka sngi sabatan ka ba pen ken ya ka an ka jong ki jiu ka bakum ka tu ka por laong begini ki jiu lasdang ban wo daw ya U Jisu lamba uni ubrio uba U Jisu pen kya ya u balong ka julong ka kamru baya unu ubrio oyo ikajing kya ki haban pen i shi parisi la ni ki rangba lingdo ban pet baula kya bade ha bukum kata ka benta kini ki parisi kilasdang ban wo daw kilasdang ban wo dong ban keliru na uni obamatla kumno ula yo e gajing pen kya phi ka basngot na ka ktien ka jong blai ka yato yangi la dengi puli ka ktien ka jong blai ka no ba uni obamatla u ngamdan ka no ka jing tep lani u e uni ubrio bala pen kya henry u ngasno tho ba uni ubrio udei ubrio ubawan na U Blei ba u ba ka ni shisha ka lo ka ba phla ba pimtem nangno ka long ka bala pen pet ya ki khamat jonga henry u haki bangia tep biang ba U Blei snow ya ki pop henry la da unu uba mani ya U Blei bat ubale ya ka manjo utaken snow kani ka dei ka benta ka ba uni uba mala upla ya kata ka ba U Jisu pen kya ka ba wan na U Blei henry kini ki parsi kim sham la hun ya kata ka jing juba ka jong u la ong ki la pai sha U Jisu ba ki las dang ban kili jing kili U Jisu kila ong ya kani ka jing kili ka ba ong ki ong ngiru ngilong ki ba matla kata ka ka jing kili ka ba kini ki parisi ki la kili U Jisu anda ba la tap ka ka jing mot chang kini ki brio ki mot ayu ula jubab da kani ka jing kili u ong lada pilong ki ba matla pim dan pop henry menta pilai piong ngiyoi namar kata ka pop ka saken kata ka jubab ka ba Kynja Mynsiem ka ba U Jisu ula kili kabangi kwa ban pusan lingba jong ka step ka ba menta ka long ka tu ka jingkili ka ba ki parisi ki kili ya U Jisu ngiru ngilong ki ba matla kata ka jingkili ngiru ngilong ki ba matla ka jingmatla kam kran ni kata ka jingmatla ka ba Kynja do henry ka kran ni kata ka jingmatla ka ba Kynja Mynsiem kam tam yang ki kon kristan ha ka jingya lenti ka sngi ki ba ngim ka kata ka jingmatla ka ba Kynja Mynsiem ha ka jingya lenti ka jongi ngi yo i lingba ka jingya lenti ka jongi kanu ka ba benta ka ba ngimatla ha ka jing ka ba Kynja Mynsiem ka daw ka wei ka long ka ka jing sentut ka jongi
Ngi sentut nak naga jinget ke jongi, ngi sting kata ke jinget ke jongi, balading ile ya kan nu ka babam dai ro, ngi snau tho, bagata ka bang ile, kalong bet ka bedai ngi persang pan penying, haka opinion ka ba mengingi dan ngi persang pan pen scam, haka ka ba mengingi ile, kata ka dai ka wei ka benta, ngi perkat ya la dia, bangilong ki babyang ngi perkat ya la dia bangilong ki babet. Henry ke bang Syam hakani lingba kata ka jingmatlah ka Kynja Mynsiem lan kata ka spiritual blindness ka jongi haka jingim Kristan ka jongi ngaperkat bangimdan kata ka jongi pier bakini ki parisi haka jingim ka jongi hoot ni kamile dia bangilong ki Kristan niyat ya kata ka jingim ka jongi Henry kata ka jingi dei ka jongi bat U Blei ngimlong shisha kita ki Kristan ki bishisha ka jingim ka jongi ni shat tap matla no hagi babuan kilyang la ka dei haka jingim ka bishimat la ka dei haka Jingiaseng ka jongi la ka dei haka balang la ka dei haka imlang ka salang ka ribat ka jat benriu haka ni kapon nga kwa anuan ra igi jingkali bangini pusan lang bagkata kalong manu ba matla haki ni ki sngi ki mamanta bat yanungin keno ya kata ka jingmatlah balai U Jisu u ong ya kini ki Kentien bau pai sha kini ki parisi u ong pi yo i bat namar kata ka pop ka sa api ka daw ka bakongsan kalong bakini ki parisi ki dan ya kata ka jingim ka Kynja Mynsiem ka jongki Henry ya kata ka jingim ka Kynja Mynsiem ka jongki ki persang ban penyap no kata ka jingya teplam ka jongki ki persang ban penmatla no kalong ru yangi ki khon ke jong U Blei ngi snau thu te ya ka tu ka bangile kalong ka babam te hadu kata Henry ngi persang ban tap matla e ga jing ya lenti ka jingi ngi persang ban tap matla e kata ka jingim ka Kynja Mynsiem ka jongi pat bon ngi em gi sni ki bamenta lingba ngi ya lingba kum kita ki Kristan ki bamatla ngi em ha kata ka jingim ka balong kata ka spiritual blind ka jongi ka bamangi ngi ya lenti pat ngi snau thu hapdeng ki jinga lenti la ka dei ki bahia ki basan la dei ki kmi ki pa ka jongi la dei ki para samla la dei ki khon hap ki beret niyat ya ka bakum kata ka lenti ka bangi sha ya lambakla ngi snow thu ba kata ka dei ka babenta ka babakla ka jingim ka jongi Henry ya kata ka babakla ngi persang bantap ngi persang ban bantap ya ka bakum kata bangi persang ban pinmatla bangi snow thu ba kata ka jingmatlah ka Kynja Mynsiem ha ka jingya lenti ka jingim ka jongi ha ka wei ka sngi kan jot bat kan yalam ngi she ka jingjan balai bagani ka perthai ka jat hadu kat ni ngi yo i kata ka jingjat nadu ka family ka jungi nadu ka society ka jungi nadu ki benta ki bamangi ngiyat ha ka emlang ka salang ha ka senshar ka khadar kata ka jingjat jung ka perthai kala jat hadu kata yanungin keno yanungin ong balai bakalong kong ni hatu omdei manga ka Kristan hatu omdei mangi ki Kristan gibangin hap an kli la dia iwei ka daw ka long ka jing sentut no na ka jinget ka jungi bat ngi hap no na ka jinget ka jungi Ka Ktien ka jong U Blei ka ong kata bagi sngi ki bakaduk kindan shibun ki ban hap no na ka jinget ka jungi kata ka dei ka wei ka banta para bangit bait lingba ka ni ka devotion ha ka ni ka por ngakwa bangin yakran bangi em ha kita ki sngi ki bangi hap banong unaware ki babuon ki liang la kalong ha jingliang ha kaliang jong ka jingim ka Kynja do la ni kalong ha kaliang jong ka jingim ka Kynja Mynsiem in ha panya da ka bangi snow thu fika jingim ka jongi kalong ka bangi ya manla ka sngi ka jingim ka jongi ha kata ka physical life ka jongi ha ka baang ka di ka jongi ha ka kop ka sem ka jongi kata ka boong ha Ka Ktien nongwei kata ka air water food sunshine kata bat kiwei iklat no te bakani ka gift ka ba U Blei u ay ngi banginya lenti bat lingba kata ka gift ka ba U Blei u ay banginya lenti ka deiru ka gift ha kata ka spiritual life ka jingi lani ka jingim ka ba Kynja ka ba Kynja Mynsiem ka jingi ha kani ka por dan na pedeng jongi ki bangi la trei ki dan na pedeng jongi ki bangi dang puli ni em ha ka juk jong ka jing start ni em ha kata ka juk jong ka jing start ka umdei tang bangi start Henry ni da le research ru banwa bnia hato ni dei ni lap ne em ka jing shisha kata ka jing start ka bangi em mental lingba ka science and technology ka bangi apelong yang ki bre bangi long advance do kata Henry ha kata ka jing start ka bangi dan ni shat tap matla ha kata ka jing start ka ba U Blei u ayangi ba Ka Ktien ka jong U Blei ka ong ba ka long ka jing ibit ha khamat ka jong U Blei but upol
kani ka wei ka benta ka bang juso tanat ka ba upol uang baladang adang sngewbha ki brio ngam shamla long na U Khrist kata ka de ka wei ka benta ka ba mangi ngi jusngo tanat banle kata da ka bangi bu shadien U Blei bada ka bangi klet U Blei kata ka blindness ka ba ka ka jinglong Mynsiem ka jingim ka jingi namar kata kani Ka Ktien ka jong U Blei na gospel ka bakat kum Ioannis ka nang ka bakantai ka dukha ka live san hadu ka basapoi ka khat bat ka kren yangi bangin snow thu ya kata ka jingim kata ka jingya lenti ka jingi bangin numpan matla ka jingmut jeperkat ka jingi bangin numpan matla kata ka jingya lenti ka jingi bangin ai bakata ka jingya teplam ka jingi kan kren yangi ka do no ka jingi kum ki khon ki jong U Blei bangin snow thu ngin acknowledge badai U Blei uba yalam yangi badai U Blei uba beten lenti badai U Blei uba hikai yangi ya jingim ga jingi bangin long kata ka nuksa shakiwe ya jingim ga jingi ngin long kata ka jingsha shakiwe ngin long kata ka kubo shakiwe para ba kiwe kinyo yangi kinlap bangidan dia kata ka spiritual lani kata ka jinglong Mynsiem ka Kynja Mynsiem ha ka jingim jingi ki Kristan namar kata ka ni kubo ling ba jong ka step ka khat yanga bat yangi bangin long kita ki khon ki jong U Blei ki badan ya kata ka jing ki badan ya kata ka khmat ki bayo ya kata ki ki Kynja Mynsiem ha ka jingim ka jingi banginget ba U Blei ling ba jong ni ka kubor ka bangi osnyo ling ba jong ni ka step kan yalam kan aibor yangi bangin nom shongsa ha kata ka jingmatlah ka Kynja Mynsiem hendra ngin iarap ya ladi da ka bangi pet la da ka bangi pet shakmat la di ka pai Ka Ktien ka jong U Blei bala da ka bangi ai dwai khmat jong U Blei unyalam yangi ling ba jong ni ka sngi bar ko wei U Blei na ka benta ka buram ka jong U amen.